Hello baroh. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingshakri na ka Baibl sha ki khynnah. Kaei ka Baibl? Ka Baibl ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ba la dep ban hikai ïa phi ha ki jinghikai ba shakhmat ba ka Baibl kane ka dei ka ktien ka jong U Blei, ka long kum ka sharak, ka long ruh kum ka jingshai. Nangta de ka long ka jingbam ba kynja mynsiem. Bad kumjuh ruh ka long kum ka ïit khmih. Te mynta ka sngi pat ngan hikai ïa phi sa kawei ka bynta halor jong kane ka ktien ka jong U Blei. Kane ka ktien ka jong U Blei ka long kum kaei? Hynrei ha shuwa kata nga kwah ïa phi mo phin jer shuwa katto katne ïa kita ki riam ba kine ki shipai ki phong ha ka met ka jong ki. Te phi lah ban jer kum kiei? Helmet. Hooid, ka helmet. Nangta de ka jingda shadem, u belt, dei, nangta de ka juti, nangta ka stieh. Sa kaei de? Ka waitlam. Hooid, ka waitlam. Balei la pyndonkam ïa kane ka waitlam? Ban ïaleh, dei, ban ïakhun, ban pynïap ïa ki nongshun. Ha ka jingim ka jong ngi ruh ngi don ïa u nongshun. U nongshun uba, mo, uba shalak bha, uba ïaid sawdong ïa ngi, mo, uba don hajan jong ngi ban pynshoi ïa ngi ba ngin leh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Phi tip uei uta? Soitan. Hooid, nga ïohsngew, mo, ïa ka sur ba ong u Soitan. Hooid, u Soitan. Kumno ngin ïaleh bad une u Soitan? Kumno ngin jop ïa kita ki jingpynshoi? Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka Baibl ka long ka waitlam U Mynsiem. Ka mut da kane ka ktien ka jong U Blei ngin jop. Te ngin pule lang kawei ka dkhot na kane ka ktien ka jong U Blei bad nga kwah ïa phi phin pyrthuh bud nadien jong nga. Na ka shithi u Paul sha ki Hebru, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12. Namar ka ktien U Blei ka long kaba im bad kaba don bor bad kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti. U shipai uba tbit ban ïakhun da ka wait, dei ban long kumno? Dei ban don, dei ne em, ka waitlam ruh kaba nep bha. Nangta ruh u dei ban hap practice ruh man la ka sngi khnang ba u lah ban ïeng ha madan thma, u lah ban ïakhun bad kita ki nongshun. Kumta ruh ma ngi kum ki khun ki jong U Blei, naduh phi ba dang rit haduh ki ba la heh, ngi donkam kein ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi, la ka long ha kano kano ka por, mynstep, mynsngi ne mynmiet. Dei, ngin pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad kumjuh ruh ngin pyndonkam ïa ka khnang ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa kita ki jingpynshoi kiba wan ha ka jingim jong ngi. Ha phi kum ki khynnah, kum kiei ki jingpynshoi ki ju wan? Oh, ki jingpynshoi ki ju wan, dei ne em, kum ka ban thok, nangta de ban tuh, ban bishni, nangta de ban ïaleh pyrshah ïa i mei i pa, mo, ban sait lah. Te kine ki ju wan. Hynrei phi lah ban ïaleh pyrshah da ka ktien ka jong U Blei. Namar U Blei um sngewbha ïa kata. Te U Blei kein u ai ïa ngi ïa kane ka ktien ka jong U Blei khnang ba ngi lah ban jop, ban ïaleh ïa kita ki jingpynshoi baroh. Phi tip, haba U Jisu u don ha kane ka sla pyrthei, hadien ba u dep ban shah thngan 40 sngi, la ong ba la ïalam ïa u bad la pynshoi ïa u. Kumno la u jop ïa kita ki jingpynshoi? Lai sien la pynshoi ïa u. Kumno u jop? U pyndonkam da ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u jop ïa u Soitan, u jop ïa ki jingpynshoi da kaba u pyndonkam ka ktien ka jong U Blei. Te ngi ruh donkam ban pule, pyndonkam, ngin jop ïa ki jingpynshoi ki ban wan ha ka jingim jong ngi. Te mynta ngin ïa phai lang sha U Trai ha ka jingduwai. Te nga kwah ïa phi phin duwai, mo, na ka bynta lade, duwai na kiwei pat ka bor na U Blei. Te phi lah pyrthuh bud lem nadien jong nga. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ba me ai ïa ngi ïa kane ka ktien ka jong me kaba long ka jinghikai bad ka jingsneng na ka bynta ka jong ngi, kaba hikai bad kaba pyni ïa ngi kumno ba ngin im ka jingim kaba pynsngewbha ïa me. Bad kumjuh ruh ba ngin lah ban ïaleh ïa kita ki jingpynshoi kiba wan ha ka jingim jong ngi. A Trai, ïarap ïa ngi bad ai bor ïa ngi ba ngin lah ban pule ïa ka ktien ka jong me man la ka sngi. Ïarap ruh kumjuh ba ka ktien ka jong me kan ïai im, kan ïai don ha ka jingim ka jong ngi barabor, man la ka sngi bad man la khyllipmat. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Te ha kane ka por ka mynta, haba phin kynmaw shuh shuh, nga don ine iwei activity sheet ba phi lah ban leh. Hangne hapdeng ka don kaba, ka waitlam kaba pynkynmaw ngi ba ka dei ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ïa phi phin ruh da u line ban wad mo, nangne naba sdang ba phin leit haduh ban poi ha i pdeng, phin wad ïa ka lynti ban poi sha ka ktien ka jong U Blei. Kumjuh ruh phin leh ïa ine iwei i craft iba dei i bookmark iba mo i long ha ka dur jong ka waitlam ban pynkynmaw ïa phi ba ka waitlam u mynsiem dei ka ktien U Blei. To, phi donkam da kano ka pling ba kham eh, dei, nangta phi lah ban draw hangne da ka dur jong ka waitlam. Ynda phi dep draw pat, lah ban khang. Ynda phi la dep, te phi lah ban thoh hangne pat ka waitlam u mynsiem ka long ka ktien U Blei. Te shane shiliang pat nga kwah ïa phi phin thoh ïa ka dkhot Baibl kaba ngi donkam ban pule lyndet mynta ka sngi, Hebru 4:12. To, nga thoh hangto, ka waitlam u mynsiem ka long ka ktien U Blei, bad hangne pat nga thoh ïa ka dkhot Baibl. Hangne pat phin punch, phin pei thliew, ba sa teh da i ribbon. Phi lah ban pynpei nangne, te phi lah ban leh nangne napoh. Te ine pat phi lah ban buh hapoh Baibl hano jaka ba phi pule. Khublei phi baroh, nang ïasam sha kiwei. Bye bye.